megalayapost.news. Kalong siya gajing serong ga bakraw ya school Saint Paul Higher Secondary School no po ha ga bakum ko wei ka school ba pau ga jala kalala ban sei biang sai ka wei ka samla ka bla yurung ha ka kadan ga bar jong ka top 10 ha ka result jong ka Higher Secondary School Living Certificate Art Stream lapan benam ta ski da ka Meghalaya Board of School Education kane ka samla balawan ranam ya ka school Saint Paul Higher Secondary School no po kadi ka samla Nelly Mary Kemdeng ka badai ka kun jong ka kong Sabina Kemdeng bat uba Dominic Raldkar Pampuai hadwar blay na kisnong saiden. Halor ka jingyo ka samla ya ka kadan ka baar ha top 10 jong ka HS SLC Exhibition Arjatusan kaliyo ban khor hadu sauspa sanpui match Hakaba, kaliyo kor ya letter marks, hak subject English, khasi, sociology, education, khungsian bat hak subject political science. Kum ka jinglek men halor ka jing job. Palawan ra da ka samla Nelly Mary Kemdeng ka school Saint Paul Higher Secondary School Nongpo da ka singi hak jinglam headmistress ka sister Angelina CH Mara lembat kinoy kai kelele boromeka ha plau jong school balai boromru da ki jain bat sentiu kum ka jing borom halor ka jing job palawan ra nam ya school. Very grateful to God for the gift of good results. Out of 183, we are privileged to have one person who is shining like a star to the school. Her performance, outstanding performance, is really admirable. We thank Nelly Mary Kemdeng for bringing good result to the school. She is upright, and we really, from the start onwards, I encourage, motivate, and she really kept up her promise that she will do well. She was not able to get top list in SSLC exam, but her hard work, persistence, dedication to the efforts that she made our school proud and herself. Looking at her, I really admire the way that she used to move around in the school. She never skipped from the school unless and until some necessary holidays or for her personal needs or sickness. Otherwise, she never skipped from the school. And even in the performance, other activities also, she was very smart, active. And I used to inquire from the teachers how is the performance of Nelly. Teachers will always say, oh, she's doing best, she's doing her best. So I really admire her approach to the teachers whenever she needed, and she really brought glory, pride to the school. For the support, it is a school management will see to the needs. We have godfathers and school management. If she requires, we are able to help, and we will certainly support her if it is required. Karena sedap dah mesin kau komen hari kata kata kau ngaya lebih menem sedap hawa pejak result. Ngam semula mudur show, ngam semula net show lagi jong kemat. Ngapai aksian lagi ke result ngecek bahasa Syam bakat dalam sisa kerteng harga top 2. Kemudian kat tu kat nepon dan lalap dia yang kita jeng sisa phone bangga penting kat awak yang semua beli para Nelly ayam dah jeng kemen. Kalau semua kita semua melung yang ladi robot kini pun pakat kenyang nama roba ngar mandi wini kena hikai nak jeng hikai abun senem na ni la simple sambil hikai pada mata hikai mau orang tua mana primary. Te ngajuong baru-baru lagi kena ba todon ke jeng terang balada pidan ke jeng terang to bu rangkat-rangkat ba kajim kongu namar ba kung banga joy nuk sai ki barobor dada pikwa ban poi saklia ngi kinang kai binyele ban kinyet yele ban kersan ki na try tambala da ki kin tre ban ki udala de te kamot kanong leno e ni ndrei dada ngi ngin kersan in kinyet ki sa jong ban poi sakta saklia te ki udala ki yele kat bala ban poi saklia kram pep kin poi ba sakatong te kunta kalong ka jing kentu mo yaki way di kana school te marbini di para adu jongan ni sikma ngam don shui ki para ni ko ni board exams te yaki kana nang kiban nang yako ni board exams to bu kan ya katong to bu kan ya ka jing tram bato ngu ko ngu kan ya di no hikai ba kunjuri ni pa ki bahalo ra da ki ai kan no fins neng kana ma video ayo so ka ma chi Siap ya, aku akan beli tay kembang. Kebala iat betul aku yang hadu kat ni Aku jing sisa ngar klaim kemilin ti bakal result tu akan bahang hadu kat ni. Nga expect bangan don top 10 dengan aku expect bangan poi second rank. Dia aku por bangan krep kon.
ningkong ngam da shim serious mo hadu kata ngam tadan kata ka jingtrang ba ong ba ngan penyo abet hadu top 2 ne top 1 nga ong yela de bang ade bandam ha top 10 ngam tadan te kata ka jingtrang ba ong ba hadu benda poi ka ne kata hadir ka tu ngalapet punya ba ngalapet ba ba kumno haying ba school ro kunju tidak terang hadu kata bangan dawan ra kata ka result ka ba kidon kata ka jingkmi lenti ka ba kham shujrong nanga te kumta ngala perkhat ba ngala busan ba ladangam le bah kanong ka ka ben susi hayem ba school kunju te kumta ka dang jan kisi ngas dang ban kule kwat bah no bat ngam da penut kaya ka por hang ne hang tai tang sulalat ka por khandiat ngalaya le ban pen ben ka kwat te kumta ka kubor ka bang kwat ban ashkiwi kalong ningkom ning shap kri ban bo ka thong lada pi don ka thong phila be hadian kata rengkat bat ka thong ka jing trash tom ro ka di ban don lada pi trash tom klampa phila ban phet yo so ubah dia hadian kata ke konsistensi aba pilih ke juk man ke singi pidai ban le ka kendiat mbong man shisen pule ne last moment pin bam shisen bam andre kendiat man ke singi lada pi pule pila be wala pindai kena iba biang hadu kata ban ong pinong kumno ladi makana average students ro haba pidan ka thong ke jing trash tom but man ke singi to penlot ka por jong pia ka pinla be kene kaya rap shibun nama kumbangala ong happy menta banga jushin bentar ke science exhibition kade house nam arjar ko banga shimi ka science exhibition but la job ro ngila poi state level nang to ngila poi national level habangi poi shitei shi gujarat ka dan kata ka mile kata ka national level te habangi poi shitei ngasdang ban observe ki wiki khna ha state la de ha ya observe ki don ka to ka ne ki bakrang shisha ya kata ka jing start ki trang shisha ya ka ka baki kwa bi ben pen urlong te kum ta apet bahai ki khna shabal kilong ki ba minat bah da compare bat ni hang ne ni ngim pat long e ni la de ngi lakam bang minat ndai da compare bat ki shite ni ngim pat long e te ngala pe ya ki ngala ya keren bat ki te kunta ki ro ki la ai advice nga ki ong ni shane ngi long bet ne habangi kwa ke wat mut bangin pelut ya ka por chung ha ni kwa bangin yo kata ni ya kata bet ni concentrate te kunta ki ro yang amo ki ong ba ki ro ngai i pidan hi kata kasap te kumta la da pikwa ban yo khet yo so obabang obathiang pidi ban le shitom be pidani ka potential te kumta ki turo kilai encourage nga rengkat bat ki parlo class chunga barabor ki baju don bat nga kilo ong yang bala da pi puli bha kila bi bandan ka top 10 kumta ngaru ngalas mudan ba kata ka mensim langsung shngain ka mensim bala da ngali bha ngaru andon be ka top 10 kumta ngala shuminat be tang ha ka but kumta men ka result ba ngala ya menta ta yang apa ben continue bachelor da hadin bachelor dengan pendek bit masters but PhD kajing terang cuma kadi bangan long professor dan lecturer kanu ke college ngam kuat ban hikai kum tang kum high school level hoi kajing sedang kan debit nak school then dari kajing kuat cuma kalau bangan long settle baik kum professor di college ngapa ban hikai college de akalian juga subjek ngampat tikena hadu kata mo nama ngadon arti ki subjek ki bangas tena kawai kadi ke English ngala ban lek ke English literature lane ke education Megalayapost.news